Ka Voice of the People Party kelapan pau ka jing sngok ya bat ka jing bam sngok tenat ya ka notification ka balapan mi dangshan da ka Mekla Public Service Commission hakabide ba ka result jong MCS preliminary examination ka balong haka sautarik unaiwi yang jong kasnam arajar arpulai ka notification ka balapan mi aka arpulai tarik mata ubnai kala penmi biang sahan rufu artali ki keteng nalor ka result kepada pembina hakini ki benai ki beradab. Ya kini ka result ani ka jeng pembina biang ya ka result kalong halor ka complain ni ka jeng ujor da way candidate hakabidai bat ki jeng keli jong kini ka exam. Hakabidai bat kani da kaliang jong ka VP ka bu shibun ki jeng keli ya ka MPSC bakata kalong bakan dia ka kompelong exam na dia ka kompet biang ni kita ka review jong ka MPSC ya ka result. Kapan bakam don ka ika bakhut gani ka kom ka babiang hakabidi baka jeng pelong ya ka exam. Nagalang ka sangru kong kamshay halo ki eki rule ki eki kendon mala pelong biang ka jeng pay ya ki paper la ni ya kani ka result bat kumjuru kala ong ba kani ka jeng penmi biang ya ka result hadir pada penmi aksin ka menekong kala ban wanra ni kala bandai ka jeng le jeng ki katu kan ni bat penmi baka don ka jeng le don bor ni ka jeng le siliak mat hakabdai barki samla pitu ki baro ki candidate ki bele ya gani ka exam. Shushu ka seng ka ong bakani ka jing penmi biang ya ka result arsin da ka ba bu biang san rufu arngot ki ba pas ka pen ya ka jing bamler trikam jong ka MPSC. Ka seng ka ong bakani ka jing penmi biang ya ka result. Ni ka jing review biang ya ka result. Ka pen baka don ka jing bam be ka kom trikam hakabdai bakani ka bor ka baju pelong ya ki exam nakam ta kejeng thungkam na ni kejeng rungkam hakitna tikam jong ka sarkar kumta na kaliang jong ka seng kadawa ba de bandon ka review leni kejeng kmi menia biang sasisian ya kani kejeng penmi jong result arsian jong ka MPSC hakabedai bat ka Mekla Service Commission kumta na kaliang jong ka seng kadawa ba de ban kmi menia biang bha ya kani ka rechecking process lani ya kata kejeng penmi biang jong ka MPSC ya ka result juga exam Mekla Civil Service. Haka juga poru nak juga saing katawa baka sokar kali berpensai. Iki kendon trikam endi ki rule. Haka baka MPSC kala man penwi biang ya ka result asin na dewan rechecking ya ka result sasi silpat. Kini kalong ka kum ka kurwo khabor ka berapa ada Dr. Karachan Vice President jongka VVP.